kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi barwa ngi pidang sobhai pi jaga channel unongsan hima bat mangai Christine Sun ngan wara ashapi ki kubor bakongsan jong katayo. Ka High Court kala kren biang halor udoyong ubadon khat lai lak metric ton handai bom yedan benta AA bat udoyong ubala depti bat kum jingken ba minchwa. Hakabayade bako kubor jong ka jingklat ki lai ngut ki nong ti doyong hakawai ka krem harimbai East Giant Hills ka kaipot no Justice Retired BP katake kapen e bakaladan ka jingai FIR halat rimbai outpost bala penrung da ka case hapo ki kendon jong ka IPC bat MMDR Act Kak kendai spa san punyo. Lai teli kimet bala tep hakashipho tarik ukala lingkot arajar at pulai la klong biang hadien bala yo hukum no CJM klirian badia kimet la pha shanigrims banne ya ka jingpet benia. Kaying bishar kala batha ya ka sarkar bakan aya ka kaipot jong ka jingpet benia ya kini kilai teli kimet ha kasngi bandon biang ka jing bishar. Nalor kata ha ka kaipot la pen iba pedeng uno pra arajar at puar bat kala lingkot arajar at pulai kiladan lai phuai teli ki kis ki bayade ba ka jingket doyong bian. Handai ka sarkar ka klem pen i satya ka nu doyong ubala kurup na kini ki kis udan. Ka High Court kalaong wala ki he sarkar kunthop yu Chief Secretary kila shakhat shakaying bishar bala airu da ka shithi shaw SP ka East Giant Hills kajingti bat jingket doyong bian kadang yai beteng klem sange bat kala ru banang kiu hagani ka ayom badon ka election shu ka High Court kala ong ba ka jingti doyong bian bat klem da penon kam de kirukom ki bakat kum ka jok kala banwan ra ya ka jingma ya ka jella kala ong ba ya ka jingti yo motion ru lale kum ju klem da ya kat kum kirukom jong ka jok bamenta Ka Meghalaya High Court ha kasngi baar kalapan pa baladon kamban khot de ki pulet ka sarkar pedeng kum ki Central Industrial Security Force lania Central Reserve Police Force bante la kambat pensange ya ka jingti bat jingket doyong bian ha kani ka jella kala ong ba ki CISF lani CRPF kin pet ngor bat pensange ya ka jingti bat jingket doyong bian da ka ba shimti no na ki pulet ka jella balada pendon kam de kini ki pulet ka sarkar pedeng ka sarkar jella kan habban ba khli ka jinglot jingsem na kaliang ka High Court kala kentu yo u muktiar ka sarkar pedeng bon ai jingtep shagaying bishar ki ki jingdon kam bahab ban le ban yo wan ra no mardor da ki ki pulet ka sarkar pedeng na ki lai spa hanyo pu khandai ngot ki kertong ki bala thap kerteng ban yo khon ye ka election MLA arajar ar phulai lai ngot ki kertong jong ka National People's Party but away jong ka UDP kila sha kan tan no ki kot kisla Kilai ngot ki kertong ki basupan up ka NPP kilong ka kong Violet Lingdo na Kliriat constituency ba Ailat Boy na Juwai constituency baru ba Hambertus Nong Tudu na Sutengah Saipung constituency na lor uba Stonely Shella jong ka UDP na Kliriat constituency Chief Electoral Officer uba FR Kharkongor ulaong bakini ki kertong kisha kentat ki kot kisla namar ba ki dekum ki kertong ki basupan up jong ki te kiseng Uba Adelbert Nongrum ubade ukertong kaseng Voice of the People Party ha kasngi pale katayo ulalet ban ujor da ke ejahar ha kabayade ba ka jingja klep ka pisa upad ba kabalamang na kabenta ban ya kun persya ya ka klam covid khat khandai Uba Adelbert ya kani ka ejahar ulalet ban mudoi hathanat sadar kabadai persya ya ka jingsha tu ni ka jing pendan kambakla ya ka pisa balamang da ka sarkar kmi sha ka sarkar Meghalaya na kabenta ban ya kun persya ya ka klam covid khat khandai nang taw laong baha kapor budang longkum MLA ulapan jingsha na ka sarkar hapo ka yung dor par thawan halor ka jing pelut pensep jong ka sarkar na kabenta ban ya kun ya ka klam covid khat khandai bat hadu kat nu ka pisa bakalayo na ka sarkar kami kat ba ka jubab ka bauyo na ka sarkar bala aido menteri bakmi ka tanat ka kot ka khya kalong balayo hadu hnyo phun riu klor tam ha ka jo ka por uba Adelbert ula bu jingkali shei pat ka saphulai klor tingka kalaja komta da ka jing so khya bat kum we ni kinong shong snong ka jella ulalet ban ujor da ka ejahar hathanat sadar banlap ya ka jing shisha manu babam klep bat manu batu ya ka pisa ka jing mi ki pat ba ban shat bat kan hoi kum ka jing karshan ya la ki jong ki kertong ha kini kisngi balet thap kerteng ki kertong na ki constituency bapher ke East Khasi Hills district
Hakmat ke Shlem Trikam Deputy Commissioner kalapin kapnya ki surok pada ke juk ko por ke jing jabo ki surok ha ka bala sata ki jabo saudong kani ke jaka. Ya kani ke jing jabo la sakhi ha ki surok bat nala shabar na ke phalau Deputy Commissioner namar ke jing prat pathari ki plastik ki kot song jing bam ki bitor plastik bat ki lingkhat lama ki bala e no de ki pat ba ki bade ki nong kersan jong ki kertong na ki seng baper. Kajing thap kerteng ki kertong kala sedang ha kalai puwei tarik u kala lingkon bat kala kot no ha ka nyau tarik u rempang ar hajar ar pulai. Kaseng Nyau Trap Integrated Territorial Organization ha kan ri tarik u benai rempang ar hajar ar pulai kala bu de kajing ujor persya Yau Menteri Rang Ba ke Jela u kondet ki sangma u sembut Menteri Rang Ba ke Jela u ba Prestun Tensong badi u ba sniaw balang dahar ki balapan kenye ki kendon an jo ka Motor Vehicle Act. Hakani ka ejahar lo ong bakini ki hit sarkar baru ki kli jong ka seng NPP ki balapan Kenya ka an ha ka santarik u benai rempang ar hajar ar pulai da ka basyong de ki ar shaka klem da pong ya ka jingda kli ni ka helmet ha ka por ba penlong ya ka jingya sha ka jingya lang pat ba ka balapan long de ka seng NPP ha jowai lo ong ru bakani ka jingle jong kini ki hit sarkar am tang baki pen Kenya ka kendon an jo ka MV Act Handai gila pen Kenya ya ka an Model Code of Conduct. Na kaliang jong kaseng kala kentu ya ka snat trekam jong DGP ban penlong ka jing toket ha ka bayre bikini ki brio ki pa pen Kenya ka an. Ka jing yalap election kala nang songshet hadian bagi kertong kila dep bantap kerteng bar habala biang lut ki kot ki sla jong ki penlong ki kertong. Handai hang ni ka tayo bala dep nadu kalai puai tarik u kala lingkon hadu hanyo tarik u rempang arajar ar pulai ki kertong kila let bantap kerteng bat ngila sakhi ka jing khap nya ki surok hakeleng ki jaka namar ka jing tuit ki pat ba balet senran yala ki jong ki kertong ban peni ka jing kersan ka jong ki to mentang ini khmi kelom ya ka jing kan hoi jing risa jong ki nong kersan ki kertong ha ki sngi bekilet thap kerteng Tidak kitu ki khubor parlok ngila poi sya bakun kat haduk menginya syam biang la syam tayo ha gajuk kesngi ko blai shibun